Kapor kelabiang bangen sedang ya gane gajing mane gajing syakri lang jongi yoblay kum kabalang pra bangait pi syaki ying kisem gijong pi tengah pediang siu bah syakane gajing mane lang yoblay ha gane gasngi keba khoi keba krau keba kentang gajong play ya reverence lalu ibadon badngi ha gane kapor badi ban ai ya ke kubor nagaktien gajong play ha pedeng jongi pan ngapdiang siung bahaya ki nong isimbenta barok hakane gajing iseng ya ki temen besan ki rangba balang ya phi ki prabangai jong ke balang ki prabangai ki badai na ki weipat ki balang lembat ki perlok perjor ki bala ban yeso bat ke balang lembah kane gajing mani lembah kane ke YouTube bat ke television ngai kublai ya phiru iwai piwai kerteng turai jongi Jesus Christ tongin duai try ngi IT ngi pengentang ke kerteng ke jome ya kene ka jing sekri ya ngi ya ki program baro kerkhui kene ke por ki program ha kerteng Jesus ngi duai amen nginang ya ipteng ban sekri yo bleng ngi ruai ke balai spa khatway lai spa khatway ablai hame tang hamehi bat hadian kene ke jingruai nga siobha ban khot ye mastar kansai bok warjri in siobha ban yalam bingi ha ke jing pule na ke tienu play bat in bu ha ke jing duai a blai hame tang hame hi Jing sup na jen jar me pelan de nang no nganom di tang me la pendam ki bu gri ka per te ki pe yang akem la ya ra perteki pe yang akem layara asya yang yaki umbaim amiki yai kersoy awan dijingken shobune de hajan ki lapoy ban men tanda kasutambay ban riwayang ngala urom yublay ba ulay kajing penhun yang urom yublay ba ulay kajing penhun yang yami ngan yaro ruku try namar kikus lahi kishi tom ki babe yang shami ban pet ban ri adon kabenta aboneng bangam pacu yoi enrei kakti blamong jong me yang atik nang kari enrei kakti blamong jong me yang atik nang kari ablay amitang hamihi kamen sim kalahun
Yoslo Kiktin Sawa Babu Nelong Kampenta Jongatra Kiha Jarki Berta Matka Jing Yarokan Omwai Aduki Artaba Matka Jing Yarokan Omwai Aduki Artaba. Agani kapor sa bangin let show bulay kajing tuway tungin sa skor katu gani kakitin ka jong bulay ka bangila ay ka ban siyam na ka kitab sam ka banyo huway bat kumju na ka siti upol si nong room ka nong ka basan rekod ka balay basa ka basan na ka kitab sam ka banyo huway tulong mami hanga umau siang gajakasyong haga bangala ban lej halaka sengi melai hukum ban penwi yang naba melong umau siang jonga bat kakut jonga tu pelat im yang ublai jonga naka keti ubaman naka keti ubri ubamhok bat ubadom naba melong gajingkermen jonga atrai ublay melong kajing syania jonga nadu ngadang samla room kelenong basan kat benikong terter namar kata balapan kesan yang ngi da kajinget ngidan kajing esok bat ublay da utra jongi uji sukris da uru ilayo ya kajing lam perang da kata kajinget syapok kani kajing ai haga bangi yeng bat ngi sngau kemen haga jingkermen ya ka buram ublai bat om tangkum tahi ken henrai ngi sngau kemen ru haga jingjen da tip biang ba ka jingjen jar ka penlong ya ka jing ya sya bat kata ka jing ya sya ya ka jing syem mensim bat kata ka jing syem mensim ya ka jingkermen bat kata ka jingkermen kamju penrai bu kho ken nabaya ka jing e ublai lathe yar no buk hagi do no jongi da mensim ba khu ya ubala ai no hangi tongi duai ko pa jongi bah beneng nyanyu yami banglayo pat kani kapor ba ka khilmat haga bangila ya ka bankiu haga ying ka bakentang ka jobe haga ni ka por siteng sengi nget skem try ba mem simle no ayingi ki sengi balale no jong ka jing em ka jongi haga bangila ya ka ban mat ka jingker khu ka jobe what happening ka jing e ka jing ele ka bangidai ka banya leng ba ki sengi jong ka jing em ka jongi happening ka jing pang ka jing sitam ka bangi i ki sengi try kabawan syok agani ka ri ke jongi balakaleng satla ka percai henry ni aingu e me try ba dang yai bat scam ka jinget ke jongi banginang la ai ka ban sno tang hame ki sngi jong ka jing em ka jongi ye ge banginang ye ka ban syania tang hame melong ka kut bas scam bat u mau siang ka jing pen em melong shisha u nong up lang berat babha melong blai bom sam thia lem lio thia batip ye ki jingmut ki bari ki jongi ke ai ke bangin keren ke ai ke bangin perkhan atra ngi wani ka buti hikmat jome yala ke jongka balang ye ka bamela seng halo lulum atra idolor kat dadu ki nong syara jongka balang menai ki ke jing start ba ke jing champang menai ki ke bor met bat men sim try haga ba ki la ai ka ban sayu jong upai lang jong me da ka tin ka ba im ka jong me try lo rekat na ki hot ka committee balang iwei pa iwei lo ki hot jong ka balang ka jong me na doi ba santam ha doi ba ritam ibu ti mat jong me ba menyalam ka jong ka balang ka jong me ki lo rekat na ki seng ki ba po ka jong ka try ka seng samla ka seng khna ka seng kin thai ba ka Sunday school
Lor kat ngibu tio mat jome ki kam ki project jong ka balang jome haka ba kanang la e ke ban penia ki ying jan jong ka trai. Awan mi no jong ki syakri batrai apa ki leng ka trai ki jong ka balang jome ngibu tio mat jome ka wei pa koi kerem pe ying kristan trai. Bakum kirim pe ki long kirim pe ki ba kirim pe ki ba bang ye ke bantai ke duan syame. Ibu tio mat jome na kamentakan ka ri ba ka jaj ben ri ka jongi ikani state ka jongi nong syong snong ka jongka ba ki nong sen syar ka jongka ikari India ka ba khrau ba ka bayar ra awnim ino try ki nong syong snong ka jongka benar po jongka ki nong sen syar ka jongka try me melong muslim ki sem u try ki try melong nong sen syar try melong Ubelai badap ya ke beneng pada ke kendau ke beneng ke long ke khet ke jome trai ba ke kendau ke jung ke jat jome atrai yang buti roh ni ke pori lo jong syakri ban ai ke khubon ke tin ke ba ke jome nyai ngu trai ba mem ju eno trai jong syakri menyai pen sum pen slek menyai pen dap ya u trai ba ke khubor ke bangin yo diang hari ke por kin long ki khubor ke ba wan ke khet ke jing isnai ke jome Atro kat bakapor ke basa jong ada kejing syakri kejengi. Idem ipan gini beroteng kuris sebelum try bon nong penem jengi. Menta balhala kerta. Amen. Tongin duai ban penkentang ye kejing aingu kiba bengai kila Aisyah kabalang. Try khmat jome ka yeng ke jome ngiwan ka benta ban aingu yeme bamela kerku jengi. Ia kijing tray jing kata ke jongi, nak kijing kerku ke bamela kerku, ngi wanra syaga kam ke jome, ngi IT ngi penkentang ke kerteng ke jome, ujisu bakin long ki, kini kijing ai kin long, kijing kerku ia ki mensem bat ke buram ya meu play, seno kono benta ba ke balang ke pendon kam, men kerku ke keti jome kan don rengkan, tunang kerku ia ki prabengai ki kam ke keti kijing tray jing kata, bakin nang roy kinang manba, ke buram ngi ai syame ke kerteng ujisu ngi duai. Amen. Dia mentangin poi syakawai pat ka benta jong kejing syakri. Kata kalongin yos nyau ya kejing ruai kerpang ban ai dai mis ba pengkemen lin walang. Dia ngakot yi siang bahaban ai kena kejing ruai kerpang hapedeng jongi. Yat kat kum umensim kalong ka kerteng jong kejing ruai. Yat kat kum umensim Kung kikun tayong mat ya jeng penem Angin yat kat kum umensim Dagapur jong unyang ikon nyalam Pangidang yan syakrang Kung kikun tayong mat ya jeng penem Angin yat kat kum umensim Dagapur jong uyang ikon nyalam Kat pangidang ya syakrang Habang iyakin do yaki jing ya leha birthday Kan mo ba nito mensim ublay Long maunong ya daban unong ya lang lenti Kajing jok pakraw un ay hangin Kung kikun tayong mat ya jing penem Angin yat kat kum umensim Dagapur jong uyang ikon nyalam Kat pangidang yat syakrang Dongin bat kam ya umensim Haka jing jongi Ngin chan ya
ki khut lai yo ma ya jing bin yim ai ngin ya kat ko u men sim ta ka bo jong u ya ngi on ya lam kat bangi dang ya shapra ben sim ba khut u play ha ka do nu chung ni chu ban da bor ka jin ai ai em yang Cùng cái khôn lai yo mat ya jing pen im ai ngin yat kat kum u men sim da ka bo jong u ya ngi on ya lam kat bangi dang ya chapra cùng cái khôn lai yo mat ya jing pen im ai ngin yat kat ko u men sim da ka bo jong u ya ngi on ya lam kat bangi dang ya chapra yat kat ko u men sim nakabenta ka brom play amen. Mentangin poi syakawai pat ke benta jong ke jing syakri yau blay hakan ke sengi. Ba khoi ke ba kentang ke jongu. Kata kalong in yok snyoi ke kubor na ke tien ke jong play. Ban kren hakan ke por ilong I reverend CL lalu. Te kum ke balang I penpau ke jing snyogu ke jing snyo burom I pastor CL lalu. Ba ila ko ngu ya ke jing mbet jong ke balang ban wan yarap ya ke balang hakan ke sengi. Ba crowd ke jong play ban sam ya ke kubor na ke tien ke jong play. But I pastor CL lalu I de pe ya ke balang Presbyterian Jawai Presbytery but haga KJP Synod mingi jongi. But ila juan teng ha ke balang na ke por ban yarap yangi ban kren ke tien play ti bun nangi le se ngila itu but don deng jongi ru le se ki bampat itu. Tengi aingu yo blay namar I pastor la poisuk but nginget ba ke kubor ke tinu blay kan long ke jing kerku ke jing mentoy yangi ki prabangai jong ke balang but itu ki basngap but ki basha skor ya ke tin ke jong blay ti hakan ni ke por nga siom haban khot e pastor si alalu siom haban ai ke kubor na ke tin ke jong blay. I pastor GB Pochna I belong I pastor in charge jong ka balang hang di hamalki bat kum juro ki nong shurai jong ka balang na do ki temen besan ki dekat jong ka committee balang ki nong ilam jong ka jingseng kentei jingseng samla jingseng kena ki long kmi ki long kpa bat baro ki dekat jong ka balang hamalki ngai ku blai pi baro si jisin hak kerteng ke BM ke kerteng ke badan board jong try por unang pdim jingi uji sukres la shisha la sya ban play yigi yeng mane hande la kataru ki balang gedang haban perkat benia ban kam tengkan kendiat ban pej la ne em ban penbiang yigi jing perking yigi protokol yigi SOP yiki balang bagi deban le ban pendap haba play yiki jing shikri blai gi jingi la shisha ki balang ki dang dan ha jing perkat le si dan ki balang ki bala play bala plong jing asang handre ha ke por idang shimi ke ne ka lat ban ai ke jing shikri
ning ba jong kene ka YouTube channel jong ka balang ti shabin sha skor ka ting jong blai tin pendam ha ka jing duai ko pa bi e ba ko don ngi wan ha khamat jeme se sen pan ha ka de ka pon op hai sngi ha bagi dan sipor ha po jong ka jing ka ba kentang ga jeme trai ha ka de ka balang Presbyterian Malki ko kontrol bi isne ka ban ker ko kontrol ka jong ka balang ko kontrol na do kinong sharai gi jong ka kilong kmi kilong pa ki kon samla kilong ying kilong sem pat ki hebret ki bran po jaka balang ha persya ki jing ki me tengko kan rad bi kum ka balang bat ka pertai baro shitulom gi duai kan rad bi jing isnai ba ka trai ya ka banya rap an kersyan la ka jing ka balang ban pensai bor ka bor ka jong mun sim je me kon pama pen yeng u shekrim ka trai ka jaka ka kentang trai nga dan kami ka bor ka jam trai ya ka jing pun sum pun sle ka bor ka jong mun sim ba ko ju jame Shimtinga kan rabi saj ada ke senam ke kodor ke jame, bat pensle ada ke bor ke jong mensim jame, hak deng Jisu minduai, Amen. Ngin ya pais ke tien ke jong ublai, hak ada ke bor, nak kitab ke jong Jeremia, kelenong ke balai puar, ke dekat ke bakan nyau. Ki kintin ke bang atrai ublai. Hak mi melatau jika beneng, badika kendau deka borba jome. Badaka sangti belak ner jome. Omdan AA ke bamla batme. Kani kelong ka jing duai. Ke jong uwai ni ki prophet. Bad utang udai prophet Jeremiah. Laju ang ba uni u prophet uday u prophet ubayam. Unong itu lapa ubayam. Ubadan kata kajing snowsi, kajing kit kli, nakabanta kajait bin reu Israel. Bat hakaktin pareng laong yu ba uday u weeping prophet. Bat hakalanong kabakhandai jongka de kitab laong ba u Jeremia ong baka kli jonga kandala long ki bat ki khmat jonga ka pukri ke umat bangan de yo yam senya sngi de ka banta ka bala sya penyap jong kon ki breu jonga bangan de yo yam senya sngi kani ka jingyam ka jong u prophet Jeremiah ka wanna kata ka jing sngo kitkle ka wanna kata ka jing sngo shem sem bat ka jing ie yo blai bat yala ki jong ki parajait ki parkenja ki ju bat uni u prophet Jeremiah habau duai wong atrai melatau ka beneng bat ka kendau daka borba jengme badaka santi belak kiner ke jengme omdan AA ka bamla badme hakat khat ka khat khandai long uba krau hagi jing perkhat bad uba danbor ha ka kam krau haga jing perkhat bad uba danbor ha ka kam u Jeremia haba u duai hakmat joblai u yoi ba amdan ka bamla baru blai u blai u long bala ban le iki ai ke bakrau ki ba pla haga jingim ka jenga bad jampi haga ne ka pertai ka bangi im ha persya juga ne ka pandemics kene ka jingpang klam kabla sar yi ka pertai kabla kan kerdep iki yeng mene kabla pen sitam jingmut iki babon ki mensiem ka bakodor habangi yang iyeng gi trei ni kta ni mat sisa yi ka babon ki jinge aga jingem ga jingi ki don ki breu hakane ka jingem ki mat ye ka jing kerdo ki mat
ya ka jing sngau arta tien ha ka jing em. Kiba mat ya ka jing telot. Bat ha ka jing em ngi mat ro yi ka jing pang. Ngi mat yi ka jing e. Bat teng teng ngi mat ya ka jing syajab. Bat teng teng kawan ra ro ya ka jing sngau arta tien bat ka jing bom ngai ha ka jing em ka jing abat jang bi. U Jeremia ola ya yegi jing e haka jing em ga jangu. Umat yegi jing tenjo haka jing em ga jangu. Umat yegi jing telat yegi jing sngau arta tien yegi jing syajab haka jing em ga jangu. Handrai habauk med elagi khmat syau blai Jehovah. Wang atrai am done ka bamla batme. Ngidon ublay bat don bor. Ubam don kabam la bat ublay ujonga ujong pi. Hoj ublay ula ayengi yegi jingkular ke bakodor. Hagane ka siti ba ar jong u Petras. Kalanong badengkong bat kadakot kabasaw. Ngis ngobang man sngapat siya skor. Bagaimana kehtien ka jong ublay. Kalau ka ba ublay ula ahengi yegi jingkular ke bakodor. Hagane ka siti ba ar jong u Petras kalanong ka banengkong kadakot kabasaw. Kehtien jong ublay ka ong daki ba ula ahengi yegi jingkular ke bakrautam bat bakodor. Badak ini penyok long genong yok benda naga jinglong mensiem bakan jablay. Habal pet yap no nakata ka jing pun puot plak ka bahaga portei da ka jing ko abrai. Da ki baula ai hangi ya ki jing kolar ke bakrautam bat ke bakodor. Kini ka Bible ka tin ka jong ublay kalong ka kot jing kolar. Dado ka kitab Genesis hado ka kitab jing pun pau. Ni Shem ba ublay u ai shibon ba ki jing kolar. Mana waktu kadau apostol Petrus uang. Daki bolo ai hangi yeke jingkular ke bakrautam ber ke bakodor. Ai ngu yo blai. Bau ai ngi kene ka Bible. Pada kene ka Bible ki don shibon ki jingkular ke bakrautam ber ke bakodor. Ladang ingat, ladang ipediang yakini ki jingkular. Baraba ublay ukular juthok. Ublay ju syukor. Lesi haka jinglang breu galaban dan shibon ki jingkular. Bat teng teng nganam la ban pedep ya ke jingkular ki jengah. Handrai ublay upendep hok ya ke jingkular ki bolo ayeng ayapi. Haka shtiba ar Siki korin kalanang menengkong kerkat kaba arpeo loong gini kikintin namar ki jingkular ublay kat badan kilong hau ka ba ot bat hau ka ba amen jikaban pendan beram ya ublay dengi ki jingkular ublay para hau kilong haot haba ublay ukular ju ong em. Bat hau kilong amen. Kaktian amen kamut kajing pen scam. Ba ublay unle bat un pendep yala kajong kajing kular. Bat haba une u prophet Jeremiah wang ablay am don ai ka bamla bat meh. Ublay ula ban penem yang ayapi. Ngilang ginang bab kibajat kibarem. Handrai ublay ula ban penem ya unang bab ubajat ubarem kemanga mapi deka jingyap ke jang Jesus Christ. Halor jaga dingna ban siu spa ingi neki bab ki jangi. Lobby udan uway
ubreu bekerteng uniki cross. Uniki cross hakakat kabla thok sepang ju run baby run. But uniki cross yo ika jing it nagi kimi kikpa. Lapan happen saniu haka jing isi. Haka ying kabadap daga jing isi. Iwai pat. Ye kimi kikpa ju ugdai ke bale iki kam ksoit kam krai. But ulalek ban sa sepok New York. But uniki cross ula kalalong uway ni kinong yalam jeng kaway kakang ga group gang. Kinong tu kinong team. Kibalapan kulmari ka sarkar. Kibalapan siap tinggi kibabon kibreo. But uniki cross uday unong yalam jeng kaway ga group gang ga pagkateng mang mos. Log i udan uway u pastor u karteng u David Wilkerson. Uyo ibar utip sepang gini ki gang ke badan hapo New York. Dah kejeng sengoknya mensim ublay ulah keren kadonor kejeng ba uday ban lat yalap ban penskau yuka kubor jeng kejeng penem syakide ki preo. David Wilkerson uang ablay ngalong tang unong yalap hanong gendang. Kumno men pa inga syaka sorba New York ban la yalap yo Jesus Christ. Hanrei umen sim jong blai ula keren haga download jong u pastor David Wilkerson. But ula lait ban yalap. But u blai ula keren. Lingba u David Wilkerson namar ulai wat igini gibreu ulai syaka jaka bagidan. Ula khot dikibalmun syaka jingasang. But ublay ula kata ikadak no jang uniki cross. Haga badan kong uniki cross upne. But ula maham ban penyap yau pastor David Wilkerson. Haba u pastor wong Niki Jesus loves you. U Jisu u iye ya pi. Uniki uang umdan beid yang umdan beid kum yang handai pastor uang kenmau niki ngakuan ongi pi bau Jisu ue jepe. Bat kini ki kentin kala dong ngak haka donot ke jong uniki krus. Bat uang yau pastor ngan pen yap jepe. Ngan say kini ke switchblade ke jonga, bat ngan terlengkot lengkai api. Pastor dah kejing seluruh orang niki pila ban penyapnya. Pila ban tukrai kamet ke jonga. Tang ba iwei ilengkot dok. Jangka met jonga. In ong bau Jisu ue yapi. Niki cross ula lengah bakumno bau niu breo. Ula ban keren kini kintien. Kumno bau it yang kumno bau Jisu u it kum yang Handrei ublay ula kata ula pelat ula penim ula tau tamai. Ya uniu niki cross. Bat ula kelalong unong yalap. Ubagai testimoni ke jengu ke jing pela ke jengu. Kalau kita igi babun ke mensim narba omdan ke bamla badu belai. Kene ke jing duai ke jengu Jeremia banong omdan ke bamla bad mi ablai. Bau belai jengi unong ubelai ubala. Ngimde ban snowdo jing kermen haka jing im ke jengi. Let's sing ala yai sakma jangai no blay. Gis ngau bau blay u isi yangi i jiki. Hanoi nga angipi hakane ka por bau Jisu i jipi. Kampela pilong kumno. Hakano ka dur.
Ngak pi bau Jisu uid yapi. Namar bo amdan kabamla baru belai. Pila man ong nganong unang pop ubala jat ubala rem. Pila man ong bagala pensnusi yau belai. Bat amla syo bandang map iki pop ki janga. Kak tin ka jong belai kong ladau u dan hau kres. Ulang ujing tau ubatamai. Ki ki barim ki ladona. Barak kami ki ki batamai. Ki la jalang. Lagbi ya bang apet. Yau tu kniang ubapar hakan daw. Teng ngiting ban kta yau tu kniang ubapar. Bat hadin kato kani por da ka jing pla jang ka jing tau ka jang ublai uni ukniang udan hapo jang ka sop. Hapo ka jing sop. Bat napo jang ka to ka jing sop. Na uto ukniang bapi iting. Lami katabali kabaitanan. Labi lesi ngilaban long kemutu kniang. Ubaki breu ki isi ya ka jingim ka jengaba jangpi. Ngilaban long ki breu ki bado jing kermen ha ka jingim ka jengaba jangpi. Lada uni ublai ulaban penkela yau tu kniang. Syaka tabali ka ba itanat. Ularu ban tau thamai ya ka jingim ka jengaba jangpi. Namar bo amdan ka bamla baru belai. Kani kalong ka jing duai ke jong Jeremiah. Ba amdan ka bamla baru belai. Labi ya ka jing ya lenti ka jangi. Teng i madro ya ka jing syajab. Teng bang ngisu ngimla ban job hakani ka jing im ka jangi. Ikan mau yo David habau yele persya yo Goliat. Sisin perkan i kebom long bau David unjab kat yo Goliat. Henry amdan kebomla Batman. Haki kitab Exodus kelenong kebakan nyo. Kaya tu ini siapang katma hapdeng jong Moses persya ikinong Amalek. Bat hakani ka jingle jong Moses persya ikinong Amalek. Joshua yele ulong hau Joshua tu jit hangai ki rangba. Ngan yang ban yele persya. Bat Moses Aaron bat Hur. Kila kiu halor jong ulum. Bat kila ra syajrongi kikti ke jong Moses. Bat abau Moses ura syajrong ye kikti ki job ki Israel ye kinong Amalek. Hanrei hadin slam joka jingile kikti ke jong Moses kila sakraina. Komta kila shim dong mau. Bat kila bo hapo jong kila Krishan yikikti ki jong Moses. Bat Joshua ula job persya ikinong Amalek hakane katma. Namar ba kakti ki jong belai kadon. Bat Moses ula tai kaduan. Bat ula khot ikata jaga Jehovah Nisi. Utrai ulong kalama ka janga. Lagbi nyala bersengau do jingkermen. Let's say kikti ke jong Moses kisah raina. Dan kamban Krisyan ban la ban ra kikti ban yo ya ka jingjab. Teng ngiro gisgo bagi syajab ha ka jingim ka jangi. Gisgo bagi dan ki Goliat ki bahangi ha pan nyala persya ha ka jingim ka jangi. Henry kan mau bau belai uyarap yo David ban job yo Goliat.
Kapan kan mau ingai kawai ke jingjah kan dekat tin ke jong ulai. Bat kata kalong haba Moses ulapa ban sentiat. Hakane ke kitab jingkain khatlai lanong. Ublai ulapa ban sentiat ya kata ri kabakum do. Lapa khat arngut ki samla ban lai sentiat ya kata ri. Bat haba ki lai pet ya kata ri. Hiong ba kata ri kalong sisya ka batut dekat dut bat kangap. Ki dingso ki bahe. Ki briu ki bajrong kerenyang. Bat ki lawan ra ya ka report siya Moses. Si paungut ki la ai ka report ka basneu. Kini ki si paungut ki ang Moses. Hoi kata ka ri ke banggilai kemi kalong sisya ka ri ka batut dekat dot berkangap. Kalong ka ri ka basaiso. Kita kispaungot ki ang Moses ngimla banjab ya kata ka ri. Ngimla banjab ya kata ka ri. Ong kita kispaungot ki bon ra ya ka report. Ngim dan bor ban ya le persya ikti gibreu namar ba kilong ka bakham klan ban yangi. Handai ka Bible ka u Kaleb ulapan sengap jar ye kita kispaungot. Hakmat jong Moses uang gini kitin to ya. Ngin yelat kiu si sendan ngin job ro yaka namar ngila biang-biang ban job no yaka. Ukalep upla daga jingai haki jingkular ke bom jukula ke joglai. Upla daga jingai uang ya ngin la ban job yaka. Handai kita ki waipat ki ong ngim dan bor ngim la ban job. Ngesngau Jeremia pun kan mawingi hakan ka Jeremia ba am dan ai ka bom la badu belai jongi. Teng-tengi mat ige jinge ye ka jing syajab. Nama kata ka dau upol uang haki siti siki Filipi kalang ka basah ka dekat ka bakat lai. Uang la ban le ige ai ka ai baro. Da uta uba pensyid bor yang Lobby it amdan AA kabamla bat ublay jangi ublay ula ban yang ayapi yaga jingjam let's say hakini geski gilaman madro yaga jingduk yaga jingkerdo ublay ula ban pendap yaga jingdan kam ke jangi upol ciki Filipi kelang kabasau kadang-kadang bakat kendai ong bau belai janga un pendap ye ke jing dan kam jang pi ye ke jing kerdo jang pi katkum ka jing respa ke buram hau Kris Jisu ikan mau kitab Genesis kelonang ka war hakani ka jingjia hakani kitab Genesis ikan mau ba ublai ulat tenju yau Abraham ban kenya yau konju u Ishak. Kila kiu yau lum moraya. Kila ra yigi ding. Bat kila poi hakli jong tau lum. Kila tay ye keduan. Bat kila bo iki ding. Baru Abraham ukon jung uang kok pa. Hakmi kene ka ding begini ki ding. Hai kun lang berat ban kenya. Handai Abraham latip lepa ba un lait kenya ya lau jong ukon. Marbo blai utunjuk ya ka jingai ka juku ban kenya ya lau jong kon juku Ishak. Bat habau la bo ya kon juku halau jaka duan. Habau la kene la ka khti ban penhap ban penjap ya lau jong kon. Ublai ula khang
ong wat kata kti yara ujong khon jeme wat ai kum ta Abraham ula perkhat da ngan le bangan yo ban kenya halor jong diung dom bat haba ula kmet elaki khmat ula kmishan uyo I ulang brand na syadin bala sosat kireng hakabaniap bat Abraham ula shim to ulang brand ula kenya kum kejing kenya aingo thang haka jaka ukhun jongu bat Abraham ula khat ya kata jaka Jehovah Jireh, the Lord provides. Haka pon ba slobom dan lat ngan kenya dai haba ula khang yo nu khon jaga bangan kenya do dai ngan kenya halor nu dom ndan handre ublai ula pen krek lupa ya ulang brat bat ula pen krek lupa bat Abraham ula ai kerteng ya kata kacaka Jehovah Jireh ublai uba kerku ublai uba ai ublai uba pendam lok bi haka jim ga jengiro ublai un kerku ya ka jing ga jengi namar ba amdan ai ka bamla bat ublai jangi kapan kan mau yingi sepang u erija bat keriu kendai haba ulat haka ying jangani ka keriu kendai kanong serafat bat haba urung haka ying jangka kani ka briu kasong tho yeladi haba upanaka yaki jingba bagani ka briu ko ngam dan jingbam ngadon tang sikham upureu hakasang bat khandiat ko umpniang bat ngan le siying ban shet yelade bat yo khon janga mengin bam bat yapno handai ka tin ka jong blai ko ong ba ublai ule iki kamba u Elijah uang wat shepting ko kentai kreshwa yitai kpu baret walam shani sakra yelade bat ka tin ka jong blai ko ong na ba kumni uang try ublai ki Israel upureu hakataka syang unamlot lamni ko umpnyang hau to long kanam do tat anda kata kesngibo try un pa slap haga kendel kadon ke jing terkong kadon ka nem sniu kata ka jaga handai ka ting ka jong blai ko ong upureu haka syang unamlot bat ko umpnyang hau kulong kanam do ublai udai Jehovah Jireh ublai uba kerku ublai uba pendap bat amdan ai kabamla bat ublai kan ma bo ni ublai jang aba jang piro ulong blai bala ban penkia ubala ban ya dayangi ngidana pen ke jing septieng hagini gisngi habang yu I gane ka jingjia ka bajia hakaleng saudang ka pertai kan ma bo blai dan ai ka bamla bat unde ublai ujangi ublai ubala ban kerku ublai ubala ban pendam ublai ubala ban penkia udai u Jehovah Rafa utrai ubalang unong penkia kaktiin ka jong blai kitab Psalm cispa nyeu kadakhat ka ba arpau ko ong ulapa ialah kaktiin bat ula penkia yaki ula pa ialah kaktiin bat ula penkia yaki ula pelat yaki nakita kijing penjat ngin dua yo belai bontap yang ida kasnam ka ju ka bayai jauh na Calvary kenama ki ai kijing pangkenam yo menet traikle hakin kisem kijing aba jampi bakas nam ka bayai jauh na Calvary kan yada yanga yapi kaktin ka jong blai hak kitab Exodus
Kalau nang ba arpu lai ka dekat ka ba arpu san ka ongi gini ki kintin kumni ngasngobang man sya skor ni ki tin pin shikri yo trai blai jangpi ti un kur khu yo kpu jame bad di ko jame bad ngan shimno ya ka jingpang na pedeng jame ngan shimno ya ka jingpang ublai un kur khu yo ka un kur khu yo kpu ka jingbam ka mangi bam ka long ka dawai ko ka bangai di ka bau blai kur khu ka long ka dawai ha ka bau un shim yi ka jingpang ban pem khia yang ai pi met men sim bat jingim ngasko hakum gini ki po je ka jing tunjo ki po je ka jing e ngasngo ba ublai ukran lang ba ka jing dawai ka jong u Jeremia borong atrai mila tawi ka beneng mar khendau ka borba jome bat amdan ai ka bamla batme amdan ai ka bamla batme ngasngobang ban pulero ini kikintin na Jeremia alai powar ka dekat ka ar pau nyau anukum ta lawan ka ktinu trai hau Jeremia ka daong hakmi nganong utrai ublai ka do baro don ka bamla bat nga don ka bamla bat nga ngasko hakani ka por ublai ukeli yang aya pi ke bangai don ka bamla baru ublai ngasko ba Jesus Christ uang haga gospel jong Matius kalau nang ka bakar kendai ka dekat ka ba arpa unriu uang gini ki kintin ki bas ngobang haba keli gini ke jingkeli hat kami ngalong try ublai jong ka do baro don ka bamla bat nga ko ki pramai bi haka balang malki don ka bamla bat ublai dan ka bamla bat ublai ulaban nyerap yang ayapi ulaban Kristen yang ayapi ulaban ai ka bor ka jingjob yang ayapi un pendap ya kajing dan kam jengi un penkhia ingi un yada yangi hakum kini ki po jaga jing lambaka snam ka bayai jauh na Calvary ngasngo habakli ya kini ki jingli ho Jeremia life of ar arpunyo hakmi ngalong utrai ublai jaga do baro don ka bam labat nga ublai ukli don ka bam labat nga ngasngo ka jubah hap kalong no Matius karkandai arpun rio Jisu habau lakmi yaki ulang daki breu ka bamla hanrei da ublai ki ke barok kelong ki bala amen ngai ngoi ublai pada ubreu ka bamla hanrei da ublai ki ke barok kelong ki bala ko ki prabi i hapo ka balang malki basno tamang basno do cingkerman kam kenti kini ki cingkular na kakten ka jong blai Shimi de kijing ong de kijing duai kijung Jeremia life of ar kan nyau de kan dan try ka bamla ben me ha persya kini kijing kimi tengko ha kimi belong try ublai je ka do mikli dan ka bamla ben nga try ngi tip dang ngi ki breu ka bamla hande da me try ki ke baro klong ki bala bengin pai shi ka jet ka ding na ngin pai shi tien ka jong ublai ka balang ka jingkolar namar bau blai ulong habol ai ke jingkular ke kodor ke bat ke krautam ngin bat gini ke jingkular bat ngin yang scam ha ke jingkular ke jong blai ni sei ruai ke ruai standing on the promises of God ngin yang scam ngin yang ha ke kular ke jong blai bat baka Bible kalau ka tin ka jong blai ka bala persat do mun se makoi kan Kristen kan nyerap yang IP hapeng jengkom bekum kini ki por ublai unkur kun yarap ngi ngambajikan ka po nang ka borom ka jugo amen kapor kelabiang bangin penwai no ya gane ka jing Shakri lang jongi ya ublai bad haswa bangin penwai gane ka jing yaseng seo ban ai ku blai kinong shimenta gane ka jing Shakri lang ya ublai ya organis I Miss Celine Nongbri nong ilam jirwai Mr. Sal Wingwell Karmujai inong pulis dang Mr. Kansai Bok Warjri iba ai kecing ruai bekerpang imis ba pengkemenlin walang lembat ki men ki para bat
ki perlok jongpi bat kamtam ye pastor si elalu ibala ai ngi ketua kubor ke ba koridor ke ba ai mensim ke ba ai jing tengan yingi na ka ktien ke jong play ti to bleun ker khu ye pi barok kinong isim benta bat u bleun ker khu ker pangi pastor si elalu ya ke yeng kesem jong i bat ya ke jing sekri ke bai idon ban ai ha ke balang Presbyterian Jawai ha ke district Presbytery Synod Assembly bat ngi ai ngo yo bleu don bat i pastor ngkat bat i kon jong i ki poisuk na juai sene bat kin lech phai menta ka sngi ngi duai bo bleu don bat pi pastor pin poisuk sya ke yeng kesem jong pi sya ke balang ke ba pila wan ke snam jisu kan tap ye pi pin lait ne ke jing ma ke jing sneu barok ai ku blai rui ba Kevin ni bala penbiang ye kesau ha ke ne ke jing seng pat ikini ki perlok ki ba wan ban yarap ban ring ya ke video bangila ban yo is ki yeng lemba ke YouTube pat ka television desa kawai ka jing pemena ka ni ka por bangin ya tip pai ba kom ki prabangai jong ka balang hadien bala khang ye ke yang mane kumban reu benai ai bat ka sarkar ka lasha ban ple biang ke yang mane tingi na kaliang ka komiti balang ngila ya kut bat ngila ya penbaik ya ka jing sekri blai ha yang mane kumni harum ngila ya kut balai penbaik ban sedang no ya ki jing sang met balang jing sang duai met sejain bat ka met singinang kong jong ubnai kumbang iju long hakipor ki bala leit no ban ngin sedang shwa da ka jing sang met balang ha ka ne ka khat sau trik jong neu benai Oktober jong ka ne ka snem ar hajar ar peu ha ka pon riu steng kumbang iju long ha kini ki por nang ta ka ba arpat ka jing pemna ka long ngila yakut bat mbait ban pelong ya ka sakramen ka jing baptis bat ka jing khawau trai hau benai nomba jong ka ne ka snem ar hajar ar peu bat ya ka terik ngin sa nang ya pentip sapi ki prabangai na ka benta ka ne ka jing ban bait ka long kum ne ya ka jing sang baptis on pelong ha ka por si peu beje mestep bat la pen bait ba on sya tang ya ki kimi ki kpa bat nong sya baptis ban wan sya yeng mane katang ide ban kan mau kam tam ki kimi kpa ki badon ki kun ban baptis ka ba arpat na ka benta ka sakramen ka jing khawau trai ngila yakut bat mbait ban penlong lai sin ha ka ju ka sngiu trai da ka ba penbait bagi jing seng dong jong ka balang kin yawan se yeng mane kumne harum ha ka por sibeje kan wan tang ka jing seng dong mingi ha ka por lai beje kan wan tang ka jing seng dong sep ngi ha ka por san beje kan wan tang ka jing seng dong shatei ban pelong bat kum juru ngilaya kut bala penbait ban pelong no ka jing seng pai ba ha po ka balang ha ka sngiu trai ka ta ha ka por sibeje ka bangi sai long ha ki por ki baladep hang ni yeng mani bat ha ka jing de bat kene la penbait ba on sedang no hau benai nomber bat ya ka terik in senang pentip sapi ki prabangai bat na ka benta kene ka jing seng dong ka jing seng sibeje ngamut banong ka jing seng pai ba ngila penbait kum ka komiti balang ngila yakut ba kawai ka jing seng dong jong ka balang kan wan ha kawai ka sngiu trai ha yeng mani ya ka ba on penbait da ka pali te ki jing seng dong bat kiwai ki bam hap ha ka pali ki de ban yashim menta ban syakri lang yoble ha ki yeng ki sem jong ki lemba ke YouTube channel jong ka balang ka jing lum ya ki jing aingu ngilai pembait bagi prabangai jong ka balang kin tap ha ki offering box ki bangin sebu ha ki jing khang jong ka yeng mani balapan kre da ka balang nang ta sakawai ki jing pemna ka long ka jing seng kan thei jong ka balang kala ban pelong ya ka jing seng jong ki kumba ki ju long hadien balawai ka jing seng sibeje ka jing seng pai ba rengkat ka jing bot renti ya ki kendon balabu da ka sarkar ya ka neru on sedang nadu benai nomba bat ya ka tarik on senang pentip ka jing seng samla kala ban pelong ka jing seng ha ka sngiu trai ha ka po sau steng jan mit
rengkat ke jengbu renti yaki kendon balabu ke sorkar bat ya keniru nginsa on sedang hau nombar bat nginsa pentip ya keterik kajing isang kena ke balang kan peteng ban pelong da ke online service kumba lalek hakipor baladep ke skul penpau ngimpala ban pelong hayeng meni bat ya ke World Sunday School Day hagani ke senem arhajar arpeu ke banhap haka tiyo nongkong nombar ngin pelong da ke online service ya ki program barok haka por shpeu beje bat haka por si beje tinganget ki prabenget pi snyau thu bat ngi kermen bapin ya trelang bat ke balang haka ban bot renti ya ki ek jing pembait jong ke balang khnang baga jing sekri blai kan long ke babait ke berhenti kan ka ban ya bit ya biang lang ya barok lang ke bangin wan daga jing kemen daga jinget bat ban pendon burom yo blai bat ki we ki jing pemdang yin nang yai penmena nang ne sekmat ha ki benta ha ki jing sang ki bangin sayok tiu blai un kerku ya barok ki benta jong ke jing sekri tengin ya penwai no ngin ya wai ke ban rius pa lai peusau rius pa lai peusau try pelait daga bekerku hadien gini ke jing ruai sesien kerpat ye pastor se lalu se bahaban ai ke jing kerku penwai try pelait daga bekerku Hakabawai na tu ai ba ka jing iba jong blok pa jang ai ke jong Jesus Christ ka jing slok jong men siam ba khoi kini lah we blai kini don rekat berkebalang hang ni hamalki rekat pa kiru khoi pra bangai ke berang kalang sodong ka perthai na dom ki bom juga ro amen